Ti kajing hikai habani kajan mir kajing maham ya kibanyo ben kajing maham ya kibanyo ben amen ting ni pet na kaktin kajong ublay ka bapila banchem naki proverb kalanong ka ba ar kalanong baningkong mabinga proverb kalanong ka baningkong kadekhat ka ba ar po ar ayu ka bible ka ang slam kapno pi ki ba bit pin iet ya ka jing bit bat ba kinong ke ben kin yas ngau ha ka jing kren ben ini petang kapto kaktin ka jong ublay ko ang slam kapno pi ki ba bit pin iet ya ka jing bit bat ba kinong kren ben kin yas ngau ha ka jing kren ben haba om kani ka jing bit pi ki ba bit kemud re ba pin ong nga te ba bit bam pule bahare bang pasang kata-kata ke kelas kani ka jing kren ka jong ublay kam kren re kata hari kani ka jing bit yang betai pi kalong kumba kini ki khlong ki ba ngirong kini ba bit gidang bit kimpat snow thu ai ru em ni chan ong nem ni ki khlong kini nginom thau kini nama pa kini gidang bit te gidang long te kini ki kristan ru kamot haba kimpat yo ka jing kai gidang bit kimpat te ai ru em example mentangan IP kum mentai khlong i badang red i badang par lese lane i badang suyan te kadon ke wei ke priu bat bon rum dei ratang kata kalabu ko khlut la mot ban sumi khlung kadang the tang ko khlut te henre kalale buat jan itu khlung ila le chong ha to ko khlut bat la yak ru la don ki bashman sa don ki bala yak ru namar ba itu khlung imtip te ba to ko ka de ke ba khlut lane teng teng lale ktai urna barhem ru mpai berkate ba de ba udai urna ubarhem yo ba ing te kamot mangiru kum ki kristan haba ka cin ka jong ublay nam padon hangi haba o padon manuru balahi ka yangi ngiru ngilong kumta ngimtip re la da thak ru ngisngo kumba lele re la da ngi shukore ki bre ru umtip re la da ya bam ka kwai ka khaini ka sigret kamot ya snap ki jingra prathai ki ei long ngim paktip te namable ngiru dang long kum ki khlong hanre balai ka cin ka jong ublay ko kong slam kanu pi ki ba bet namar palai namar ba mentapat nila long kristan nila yo ekaktin ka jong ublay kinong kren ekaktin ka jong ublay kila hikai barabor wanam bab kwai ho was ngam juroi prathai ho la jok tim si ho kamot la ong te ha bala ong la da phim le kamu pidai ki ba bet ken amen namar la snu tho shai te la ong wat to tambale to mentang pila snu tho ya kajing keren jonga kadon kading hang ni meno phiklan tet ba to kading dada kan lek hang to phin ing hare ngal ok pen ho kate kading sakyal yo ba kan bam du e phi man phi le no hi to hating te phinam phin ing ken te kabot kide ki ba bit ken bala dep ong te wat nom thong wat nom sakilam le la wat nom to wat nom them wat nom di ye ka kya wat nom bam itu jing bam ki basni wat nom penjab bo e kamet ka balong ka yek chong ka jong ublai hre la kren da ka ba shai la sngo tho tang ba kin kwa pat ban sngo tho te ka bot ye kini la ong kita ki briu ki ba bet ki dei ki briu ki ba bet ba lai ki bet ka daw ka long ba kim pendam te ha ka jing start ka jong blai ha ka jing ka jong blai ki pendam te ka poran puli ban shong ba da ba puli rom dei tang ba puli na nangis sngo tho ba u lucifer u dei u bala ya ka jing ka jong blai henry le pat kamat ba phila puli phinam le labyang phi puli phi hapru ban ko ngo ban pendam ya la de hak ma jong blai tikini ki ba puli ki ban pendam pan kamat kita ki beri ki ba bet laka dom yaki bat namar ba laka dom yaki kim tip show ka ai ka ba ki de ban le ka ai ka ba kim de ban le la sneng hi sneng ru kim la ban snu tho ba ikini la ong ba ki long ki ba bet ba u blai u ma ha mi kini ki jai breu nam blai la snu tho shai ba om long ban le ka tu tam ban le ben la snu tho ba
long te ban ya shat da ki jing rai per thai henry o ba dak si kha par lok changa ban ya par lok changa udang sno ta ki jing rai per thai to ngan shat da ka shat le rangan sapan mam no shbe da met kata ka de ki jing bit na malatep ba ka de ka pasniu tang ba le nang ben te kam long ken ye ni ba ni long kum ta bat ong kum no ka ti ka jong ble bat ki nong kren ben kin yes ngom ha ka jing kren ben lama haru ikibri ki ba kren ben nim jede ben kren ben yenu ru lagi di bedok ne kide ki ba bom dan jinang di start ne kide ki ba snew don ne kide ki bedok ne ki ba matla ne kam jude ni bangin kren ben lama ha mi kide ki bri ki ba kren ben nama nala ju i ki don ki bri ada yo i ki bri ki ba min yang mong ha ki ni te lakum atakan tha hadok kata ki kren oke kata ka di ji shaman ngalap ikata dayu pakari ka khut ka he ha yo no yo ha ta bro kilo rulang yam yo ta te kamut kampakan te kamut kijita so nai pat perke kamparake tama kalau peta ka te kamlom ken pangin reki amen to try ma ini kamar kira da kata ka bangin reki ben bangis no sampai ke mo ba kita kibrio ki akren kutaya gar besyapon ha ki makren ben na ble bakas niu ha kaskin jong hadu mentar hoy ngampat pa brio ba hi ta ba don ka purom jong ble te ba mi kita ki present chipon ha ni adon dan ki bakren ben nga o ble pa pa chu pu sentiu ik ne pla sen reine ki om ta ale chi nga yam pitet ka jing yam jong ki brio nem ki umat em uble kan show ha bene ba utin kan ni ki brio ki barki ben nama ki penmong you know ya ka dur jong ble te nama yang ni la ha do ble dan ni malah ni deko ni ba brio ni snew brio ni lokum no ru ni de ki jing thau ki jong uble la ni ben ya no kamu ni ben you ble te la dai tu brio mong kamu de bong mensu ble mong ha po jong ki bat kabut katugo mat ke ba ki tu ki brio ki penmong you know ke kio kmat jong ble per uthe da uslap jong jing bitari tu ki nomor khiben namar kata ka don ka jing mahami ki nom kren ben ya ki nomor khiben namar kata to ngin nom ya kren ben you know ki mate ki ba pop ni ki ba long kum no ru ngin nom ya kren ben henre ngin duai nam ta jo ki amen tadi pe shu ayu ka bible ka ong ar ki chronicle ka nong ka balai pun rio ka khat ka khat rio ayu ka jing ka jong ble ka ong Henry kilar ke ben ya ki nong lam tien jong uble bat kila ya nyau ben ya ki tien jong u bat kila pertho ben ya ki nong ya thoru pa jong u hado ba ka jing bitar utrai kalami persya ya ki breu jong u kat ba om don jing na sho lada pikren ben ya ki breu ki jong uble ru kak chen ka jong uble ka maham kam de ya ni bagin kren ben ya ki breu ki jong uble ki don ki ba pertho ben ru nama ngate nga set sno tena ha ban ya ro yu try nga ju ong ya ro yu try kita su ye nga kila le ak ya ro yu try kila le ak kum to te ka dor ki da pen ak kum to kim ong ken ku ba ong mangi ya ro yu try kum ta mo kita ak ki da pen ki ka met ki da pen ki ka sintor kum ta em keto ble bitar ha nama ki le asap te unde te ba ki da ya ro kum ki sngo kum ba ki wan le ak ya nga tambah ki le ya ble te ka don ka jing maham ba ka ktin ka jo ble kam ju ya ro ye ki tu ki brio ki balong ki kren ben ye ki nong ye thu pa ki jong ple ye ki nong lam ktien ko mangi ru menta ni la da ni hinkai pe long ro bende tam long ro bende ta dan ki ber khira nak nok dong dan ki pungriang tor ki le mele kum no ala bhai ki ni ngala dat ja nanti dan lei tai wi brio i pet ben tang shukran hi shpang ji su ta la shu ro ban chong ru kamala pet no hi wot kamat kalong ko ba kinyo bente kinyo ben ya ki brio ki jong uble te kalong ka bakla ka ong kumno ka ni ka ching ka jong uble ka ong no hado ba ka jing bitar utrai kalani persya ya ki brio jong u kat ba ong dan jing shna sho kamot lada pipet chani shpo manipur ha ba ki le ben kum to ya ki kristan kamot kum mani ki brio ki jong uble ni la don ya ka jing bitar ka brio uble te kamut ye gitu ki brio ki bele ben ye ki kristan kamut om dan jing shna shu kamut om dan jing map shu te kala don ko we kesni ka ba mapet ya ke status jong no re ngayo i ito i kan thai ba sha siat sau kuli na khle
masuk jauh umat bejuk pador lai sin sama sin roman bang kemauan kadon ke jing mong ke mensin jongan em te ngale ke di brio pom juk ham yam re tang balada nga yam nga ya gitu ki umat uble ujunyo te nga sutko menta uble on sayang banyale ya gitu ki brio nama balai nama bala penbitar bat ya ki brio jong uble te dah ka baki le na kor hado katu ka jing ja shabo manipur chiu penyak chiu le ki ai ya ki khon ki jong uble te kamot kandon kata ka jing bisa ka jong uble gitu ki brio nama uble ulam maham te ban le ben ki brio jong uble te hre ka jing le ben yam ngan ong pi kam de retang tu ka baki le ben jong to hare ka jing le ben lara phi kran ben ye ki phir khe ben ye ki lane kidon ki ba hamne ha po shlong jong hi ki pate ki ne ki nong vote jong ka BJP ki to ki ekran ben ki ong ki tu ki video baro khai ki shoot hak pingai ba ka shoot hak ki tu ki video ba ja po manipur ki ong ba ki tu baro khai ki di shoot hak kamne ke ba shisha ki ne ki party BJP ki kamla kunta ki ne ki party jong ka BJP ki ne ki ba vote cha ka BJP te ha ka ji shisha ki de ban snosen ha ka ji shisha ki de ban ong ngikiaro ekene ke party ke balebe ye ki kristan hanre ki ong ba katu video baro khot ke bashu thok katur pidep kare ke jingkran ben na maria ka baja shisha pi penlong thala penlong kai te ki don ki bakum kita ki ong imtre ban pe kene ke video kini baro khot thok kamlong ka bashisha hanre hatu pi ong ka bomlong ka bashisha katu kadai ka bashisha shadusha amerika shadusha afrika shadusha kilawan Panias ngolam na kabenta ka Manipur regidon ki ban nang ni nang pasilong maki ong katubar khaj kadai tang ka pasuthok katuru kadai ka jing kren ben lani ka jing nyo ben ka bomdan jing isen ki tu ki brio ba pli ki ba sha le ben yaman tikam dai ni bangin nyo ben ye ki tu ki brio kai ka bang atuai ho oi ha ba ka don ka jing mong ha ba don ka jonga kai ka bang atuai na mga tip ba ba ble jongi ula da bi thu pa ki tu ki brio ki la ne em man ka ka bumut gitu kibde kilak ni kimla pemagi iya upol apostol hoi udah nong penhitam banyak di kristan udah mentah bajinya penyak yo Stefan Henry uble ulah da bio iyo tu uble ulah te ban kelak apa mod naba kata uble upenem tengaru ngala dwai ha uble ngalong atrai me ubai tho ya kadok no jong kito kibaya penhitam ben hapo Manipur lada kito kibriu kide kibala ban kelak apa mod to ban kelak apa mod no Henry lada me ubala yo I rupa ba kitu kibri kimla shuban gela ko motos nenge kira ka batek kanang mo kitu kiwe kin sa sheptin namar ba kitu komot kimdon shuhi ya kata ka dono dan gela ko mot te ubli ru unyo an sneng no hi kirki ya ki hanre la da kidei pat kibala hi bat gela ko mot te ubli juni le ong to ya duai kanang ba kin yo e jing gela ko mot hanre ki don kibri kiba ubli unna shuban ma ko ba ka te ka ubli ko ong ka ba om don jishna shu Kidon kicat beriu kiba ublay mula da bio iru pa kimla ban kelak muat ya kita kamuat ublay ru una masyo ban ngaru ngala sudwai kunta sengiru nginong kiba kiar na kaba nyau ben na ne kaba kren ben ya no kanang ong kaba kren ben na ki beriu lane ya ublay lane ya kinong shun ki jongi ya no te handrai solon sa hi kam dei ni bakran ben bangi kren ben pita lada ngi le persya ikaktin ke jong ublay ru ni nyo ben ya kaktin ke jong ublay amen haba kaktin ke jong ublay kembang ala ong ne ba katu ke bong selam kan no pinong ki baben lada pi ai le persya ikaktin ke jong ublay haba kaktin ke jong ublay kala hika wale umne pi le ben katuru pi nyo ben ya ublay amen katuru kadai ka ba pi nyo ben yo ublay bat ublay jong iru ubla baun priang ya kata amen ka ong kuno mani ka dukhat naki probab kala nong ka beningkong kali ka dukhat ka ba khat ka ba arsan ka ong kuno hanrai pi ki be iben ya ka jing perkhat jonga paro bat pimman setia ya ka jing sneng jonga ngaru ngan rakhi ha ka jing jar jong pi ngan rakhi ben ha ba one lap ka jing septing pi lada pi le bom senyo te tin ka jong play te kamot ublay ru uang bangan rakhi ben dalam rakhi ben ublay gi te kamot lama lada ngidang rakhi ben mangi ublay ngidang sngopian ngile persiap te ti ka jong play pi ki be ben ya ka jing perkhat jonga poro
ublay ula perkat ba uday ma u ba unyo puram na ki khon ki ti ki jong u ba kin ya ruai kin ya ro tang ya u kin mani tang ya u kin le tang ka man ka jong u kin ko ngo e ka pala hikai henre kir khi ben kim tre ban pediam namar ka ta ka ti ka jong u blay ko ong pim man satya ka jing sneng jong nga ru ngan khi ha ka jing jin jar jong phi namar kata ai ba nin long kita ki bokok ngo namar don ki priu ki ba ha ka por ba ki jin jaran haba ublay ula bitar ula sneng ki teng ki priu ki on balai ublay usnio hado kan ni henre balai namar ba don ki priu ki ba dang don inte kata ka por ban asyo ublay don pat ka por ru ka bom ai ublay udang don hi ka jing sneng henre don le ki priu ki ba ya ujisu ki keren ben hado kata ki ong da ujisu mender ki keren ki tinga hadu banda blok na to basingala blok na ba ula keren ben palat ya ujisu kum mangi na pedeng jongi bon ni emhi ga jigem ka ba hanre hateng ni baklahi uble udang isnai te ni na mar ha jing long prim ni dang tolad hi ni dang ha hanre ni ya khon hi ban le ba ka bon ha ka por ba jinjar mangi ha bangi ot uble udang ya rap hanre don ki balanyo ben ki balanyo ya ujisu kum ya kan yut syukran ben lagi laka hadu panga that ben manyania ngasu blok no pen then re ai ngo utrai ba ki kristan hi te boro khoi laki hoi ha ka jing lendat hi ka tin ka jong ble henre kat ba kin nyo ba hi hadu bo ble ula khi ben ye ki te ngai kan no poi hi ku utau pot te henre la ka taru ngam pen slori phi ba phin ya ong ya ka bang ngim la ni nom la henre phin ya be hi sa persya ka dak phin ya be hi ban ban sngo ba hai ble men ngin nom ya ai men sim ra bang ni dang le tan ki brio ba kadon hi ka pop ka bingin le kadon hi ka hok henre ai bingin be tang sha ka hok ba ha ki jing duna ki jong pi to pen tep show try te ka mo ublei ru unum yo kan na ki ben ye pi henre ki don ki brio ki ba ublei ula kren bitar hadu kan ne ngar ngan ki ben ha ka jin jin ja jong pi ngar ki ben ha ba wan lap ka jing shep tin ye pi ha ba wan lap ka jing shep tin jong pi kum ke er yong bat ha ba nang wan ka jin jin ja jong pi kum kal er lang thari haba ka jing shipa bat ka jing snow pisa kingat halor jong pi kindon ki brio ki balong hadu kan ne ka ba ublai onnam isin e shu na balai nama batlan nyo ben palat e ka tin ka jong ublai ki don le ki ba thang ru e ka tin ka jong ublai nama kata ka don ka jing mai ki la da pi lap pi shem ko mi ki brio pi ha pan sneng pi te phim le kun ta han lai ka kamram jong pi ha pan sneng la ki ko ngu la ki ko ngu te kinam ko ngonga nga ju sneng be ki nga ju kren be ki ha ki kren ki tin ki bomlong ya utrai ju ni uji su amen te piru anom shapti man kren ni ji sha te ngi pe chu sho proverb khat lai I we khat lai du khat pani kong proverb ukon ubastat usngap ya ke jing hikai upa jo u hanre unong rekhe ben usngap ya ke jing sneng pi ki badang don ki kme ki pa pi de ban snap ya ki kme ki pa ha ki kren ya pi ha ka e ka badai amen om dei re bo ong ha ka bom dei don hi ki kme ki pa ru ki ba hikai ha ka bom dei kumba da ka burom I don I we tong nam pun pa perteng idon ita iwe ikme iba yau khon da wan chien ya me da kia khonum judi kia tamba I ai kia bet man balawan ta khon chien ka mot ila ai kia bet ya u khon la jong u bala he u bala rangba u bala don khon ha don nyau ngot te tang shule chien ka kme ka ai kia wat haba ude u khon u bom judi kia shu ula ka kia tamba kami bakal cat kenang man ai kia yo khon te nim de gen man ko ngu kumi ke te jat kme te henre haba ki kme ki pa ki hikai pi ha kalanti ka badai pi ha ban ko ngu phim de ban nyo ben phim de ban ke ben ya ka jing hikai jo ki kme ki pa ma la ki lo ki kme ki pa ha ka do la ne ko manga ka kme ka ba ha ka ba kin jaman sim ba ule lo IT pi ha ka ti ka jonga
te nga jus ne ngi phi ha ki e baro kwan te phim de ken ban nyo ben namar bon ha ki ban nyo ben dak bapuram la hi kai la ong shi ong wa ju ya snap ka ji roi prthai snap shi snap la ju ong shi ong wa ju pet ki phim prthai pet la ju ong wa ju bo status bo shi bo ngala keren daki kat no sin shu la shu ban nyo ha du kat no ngala hi kai hindre ki le persya ben te kamot kardon ka ji maham habala keren shi keren kan poi kawai ka po ban sanan sao mga ong mene ladang ngala ong wa no ka tu ka ding wa da pino ha ko ka sing pen sa ing tini pe chu malaki kala nong ka baning kong ka ka khat lai pi ong ru ha khmi kan no ka ba shi tom long but pi yêu ben yaka ong try ki pai but hi walam yang kata kabala shim da ka bor but ya u bad ko but u pang kum ni ken pi walam chaka jing ai ngo nga dei ban piang snow ha ya kani na ka ti jong ping kaniru kadon ka jing maham ya ki breu ki ba walam ya ka jing ai ngo da ka ba de ko da ka bam kentang kalau aku blow an example, idan itai we ibreu ibreu spau hai te ibreu, idan shibon ha ka you wai, man laus nem iben kiu by wai ben, pi dok na pi riu spau te ben kiu ben, but don pat kini ki bo nong tre ha yen, ki dai put ka do ka put na kim ai, ki phashna ki jing na kum to, ka ki phashna ka yen ka sem ki la na phasiu na ki tu ki contract dalam dia piyeng kin siu ka pisa ki shushong gum to gitu ye tang bai ka pisa pa ne ka ba ki don ki ai ha sha ka kam ka jong uble priang sngob hai ka pisa nama da ka pi kwan pi lute na ki badok na ki nong trace ni pi let a sha ka kam ka jong uble ka to ka ka badok ko ka ba uble la man priang amen ka kam hai ni bagin let sudaru ha yen jong uble la da nim dan pisa tang bagin no man ra te da kata ka bom kentang da ka bangi shu to da ka bangi shu lute da ka bangi shu thambori ki bedok katan ka ji maham kidan ki pri ki prakhat oh ngan pam sap be bangan yo a sha ka kam ka jong ble ban te ka ye mane ban kunta ko ne ki prakhat ba kan no ka jing ka khu han re uble op yang sngo ba ka dan ka jing maham ya ki te ki pri ki ba wan ra sha ye ka jong ble da ka ba phi kni bor kam long ka ba de lekan mau hai kni ko we wat juk wa ban ship ya ka jong no wat tang hi ting taru ai ba ki we kin ship na phi le na tem ra tang ba ma phi hi wat nong kwa ban ship wat tang hi ting ta jong ki we ru amen namar kham long ka ba de bat la da phi ai sha kam jong ble sakat no ru u ble unom la ban kur khu ye phi la da phi long kita ki ba kni bor ya ka hok ya ka spa ya ka pisa jong no amen ka bai nong jong ki nong khi ben ni ne pet proverb kal nong ka khat sao ka khat kwan reu unong re ben wa e ka jing start te shem han re ka jing tep ka long ka ba jem ya u ba dan ka jing shem phang la da phi nyo ben yo jing ka jong ble kat ka ba ka jing ka jong ble ka la kren ye phi wat le kum ta phi le ben kamot ka pen i ba phi nyo ben te kamot ba phin wa de ka jing start le phin nam shem ni ka ki don ki bre ki bala pas lo ki bala pas ki BEd ki tep sho ki bala pas ki bala de ki ta ki PhD ki tep sho ni le bom dan jing nang start te hre da dei ban kren ni ka tem ke jong ble ki haban wan wa ye ni ki bom dan jing nang start pen shna ku bor lan se ngam nang ki bre ki bala start ha henry da ki wa ka jing start ka ba shisha ya ka jing shem phang ka jong ble da le ko por ban kren ni ka tem ke jong ble kim la ban kren namar bale nama bakilan nyaw bente kim tre ban kongo ka tin ka jong ble ka hikai da kum ton de da kum to ti ha e tin lap e ka jing start ada pitip pangasa hang ni hapo sadeu oh i mommy reality isa hapo sadeu da phile chong kali ba phile chong da kali ban le chanong po phinia shem hi phi kwang ban shem yu jisu phi ban yat na kalanti ka ba han rai phi yat na kalanti ka ba pop te phinia shem yu no phinia shem yu setan
แต่พี่ว่าเองจริงสตาร์ทกับวันพี่ฮับมันก็โง่ยาอุนองท้าอุจงอีฮันเรกินี่ปัดกีบริวกองโนตีเชมฮันเรกจิงติบกะลองกับเจมยากิบัดันกะจิงเชมพังฮันเรกิบัดันกะจิงเชมพังกะจงอุเบลกิบักขงูอุเบลกะลองกับสุกัตันจิงฮับมันเป็นเครคูบอแต่มันตักชิพังนาว่าชงสั่งมันเป็นเครคูบอมันชงชิพังตักชุชงแบบนั้นพี่กว่าเครนคูบออายุพี่กว่าเครน subject อายุพี่กว่าเครนทีมอายุดันจิงนาว่าเบลนามาฮับนี่ก็งูอุเบลฮิวฮิกายนี่เขาก็กระดอนกระตากระจิงเครนกระบะกระดอนกระจิงทอกระบะหักกระจิงกระจงอุเบลก็องกระจิงเป็นแคร์กระลองนมเรียวในกระจิงเป็นจะนายกระลองนมเบลในกันนี้ทุบพี่งาจะได้เป็นแคร์รู้งาสู้เป็นแคร์ฮิวเบลแต่บางวันลาเร่มันเป็นแคร์รู้งาชอบจิสุยารับยังไงไอ้ดุขัดยังไงฮิกายยังไงไอ้กันเตียนยังไงอูไอ้งาสะทอกกับกระจิงเป็นแคร์กระจงอากระเดียตั้งกระจิงเป็นกองงูบันชุทอเต้บันชุกองงูบันชุทอบันชุปุลีปะแต่ดังลำทอเลยชีวิตงาลักเล็ดงามกระมาชุกมาดังเป็นแคร์รู้อูเรียวเบลฮิวเป็นแคร์งาชูเป็นรถกระป๋อฮันไรอูเป็นแคร์ฮิมาอูเป็นจะนายฮิมาอูฮันไรบันดักกระป๋อละจังเลยมลาชูน้ำมันเลยนี่บะฮับกันมันละกติยาวแม่ที่พี่เลี้ยที่พี่ชพังกับมิคาลเพ็นเดเป็ดนาอาร์ซัมเวลกัลนองกับฮันเรียวกับขัดกับอาร์พาวฮัดโออาร์พลายเพ็นเดเป็ดกุมโนบะกับมิคาลกัลเบนยูเดวิดฮาราอูดังชาดนักตาวไรแม่บัดแกจิงเต็มกะวันลับยากะกะเคลมโยคนฮัดดูกะซีกะจิงยับจงกะกิดอนกิบเรียวหัวอ้อยกิบะหากิบัดกิมโยคนกะตากะเดกะมันกะจงอุเบลฮันเดดอนกิบมโยคนนามาบะอุเบลติมกิดอนกิบมโยคนนามาบะกะตุกะเดกะ sacrifice กะจงกิรูกะเดกะไว้ปัดกะเดกะบะอุเบลกว่าฮีบันไอคนนี่กีนามากิฮับอันดันชิบุนกิคนจงกะบาลังกิบะกิฮับอันเป็ดกะตุกะเดกะจิงติมฮันเรกิดอนกิบเรียวกิบะลาชาติมนามาบาลานังปะละบันเยาเบนยีกิบเรียวกิจงอุเบลละเนกิบเรียวฮะกะดิกะโปรเทบัดกะวันลับกะจิงติมปับหากะจิงเอ็มกะจงกีแต่พี่กะมิคาลกุมโนบะกะเบนยูเดวิดเอเมนเตนามาร์กะตากะไบนงจงกะจิงเคเบนกะจิงเยาเบนกะเดกะจิงติมเอเมนพี่ว่าเอกจิงสตาร์พินมโยว่าเอกจิงกุคูรพินมโยนามาร์กะตาละงินเยาเบนกันระเอกจิงติมนามาร์กะตาโตงินเยาว่ากิลักกิลันตีดะกุมโนบะพินก็โงเอกจิงกะจงอุเบลกะตะพี่โยมันนะกะตะโยยะเลบันPentrai kami yang kah nak boleh dia ban kurkui pi, tega kubor kebeling kuat, boleh dia ban kurkui pi lambarok, ia roy urat.